Nagbenta ki khubor baman kasini lagi khubor subscribe ya u Antonio. Kajingdan jengi panjabi hatam yau maulong kandang bo jingma gi pat ba lada omla ban pin kan ria no bar kan mi bet kajing ya kulmar. Men hakamit ka arpau trek uyayong ha restoran ki sau ayom kaladon kajingjia ka baki katu kat ni ki khar panjabi kila lit ban bam ha restoran onda kila de bam ki kram ai pisa bar kila thau jing kulmar pin ban ka bala pendom ya ki try ka te ka restoran. Dang shen bun ki jingjia ki bajia ha ka yesho ya dan ka balong snop hair jat bin riu kham tam ki bor pulen ki kantait ban yathu shakilar pathai khubor haba prashang ban wat jingshai na ki karkum ka video balayo sngo tang ka sur ka pau shai ba ka jingle jingi panjabi on daladi labam ki juthut daw thut dong kate ka jingjia ka ja ringkat badon ki samla khasi ki bayat lenti nangte kilami ban jingo bat kali mar kumta ki te ki khar panjabi kila kanroi dan bok ba poi kloi ki pulen lala bantem. Hello,